Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka seng Khasi Students Union Nongthymmai Circle ryngkat ka jingsynran lang da ki nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Nongthymmai Pyllun, ha ka 30 tarik mynta u bnai Jylliew 2020, ki la leit ïakynduh ïa u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Titos Chyne, ryngkat bad ïa u Shongknor jong ka Ïing Dorbar Thawaiñ ha KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem. Ha kane ka jingïakynduh, kane ka kynhun ka la dawa na ki bor jong ka KHADC ban pynkylla bad pynskhem noh ïa ki lai tylli ki shnong ïa kiba la ju tip kyrteng da ka ktien nongwei naduh ki por ba mynshuwa. Kine ki shnong kiba kane ka kynhun ka la dawa ban khot kyrteng beit noh da ka kyrteng Khasi, ki kynthup ïa ka shnong kaba la ju khot ka Happy Valley ne ka Assam Bazar, ban khot noh da ka kyrteng Khasi Thembasuk. Nangta ïa ka Motinagar dei ban khot beit da ka kyrteng Lumdiengsoh, bad ïa ka RR Colony dei ban khot da ka Themrynjah. Jingïakynduh jong ngi hangne ka sngi ka long ba ban pynkylla ïa kine ki kyrteng, ym dei ban pynkylla hynrei ban pyntreikam. Namar ba ïa kine ki kyrteng hi kumba tip hi, ïa kine ki kyrteng jong ka, haba ïadei bad ka Happy Valley, ki por kiba mynshuwa, naduh ki por ba mynshuwa hi ki ju ai Thembasuk, hynrei ngi lyngngoh ba hano rukom ba ki pyndonkam ïa ka ktien Happy Valley. Bad ïa kane ka, haba ïadei bad ka Lumdiengsoh kaba ki ju khot, ki ong ka Motinagar. Te na ka liang jong ngi ngi dawa ba dei ban pyntreikam noh, namar ba ïa kine ki kyrteng shisha ki la don naduh ki por ba mynshuwa, hynrei balei pat na ka liang ka administration kim shim khia halor kane ka bynta ban ai sha ki institution lane sha ki office bapher bapher khnang ba kin pyndonkam beit da ka kyntien trai ri trai muluk. Namar ba kumba ngi i na ka por sha ka por, lada ngi shu sngap jar, kan buh ka jingeh pat hadien habud, namar ba kan sa buh jingeh ha ka pateng pat kaban wan, namar ba lada ngi sngew ïa ki kyrteng la pynkylla sha ka ktien nongwei, te ka jingsngew jong ngi ruh ba ngin ym sngew long trai shuh ïa katu ka jaka. Te dei da halor kane ka bynta ba ngi la shim khia ba ngi kwah hi ruh ba ha man ki jaka ba kin dei beit da ki kyrteng trai ri trai muluk khnang ba ngin long trai ma ngi hi bad ka kyrteng ruh kan dei ka jong ngi hi. Te na ka liang u chairman ruh ngi la ïakynduh bad u CEM, ki la kular ban shim khia halor ine i bynta. Bad ngi ngeit skhem ba na ka liang jong ki ruh kin shim khia bad ngin ïoh ïa uta u soh, hadien ba ki la ïa dep pynbeit bad kin la ïa dep shong. Ha kaba ïadei bad ka kyrteng na ka Thembasuk sha ka Assam Bazar, kane ka kam ka dei, lada ngi phai Happy Valley ka dei ka kyrteng kaba ki wanrah ki shipai ha ka por pre-independence, matlab dei ki snem 1910, hapoh ka 1915, 20. Te ka mut ki shipai mynshuwa ki wan shaduh shipai tomi, te ki wanrah, ki khot ïa katu ka them namar ka long them lyngkhuh kumto, ki ong ka Happy Valley. Te hynrei ha u snem 1989, 90, ki seng samla shnong, ki nongkitkam shnong, ki paidbah jong shnong Madarting da ka GAC hi, ki la ïa pyrshah ïa kane ka jingthmu, ki la ïa pyrshang ban wanrah ban pynkylla noh ïa ka kyrteng na ka Happy Valley lane ka Assam Bazar sha ka Thembasuk. Bad ha kita ki snem haduh mynta ym pat long na ka liang ka sorkar kam pat ai notification ei ei ïeng, ka dei beit tang na ka liang ka bor synshar shnong. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngew ba ngi hap ban wan shuwa shapoh ka District Council, namar ba ka dei ka hap hapoh ka scheduled area. Te ka dei ka bor ba dei peit ba dei khmih ba kan lah pat ban pyntreikam, ban pynskhem ïa kane ka kyrteng. Namar ngi la submit hapoh ha ka office jong chairman mynne ïa ki sakhi kiba wat ki electoral roll ruh ka don ka kyrteng Thembasuk Neng, Thembasuk Rum. Bad wat ha ki bill light, electricity bill ruh ki thoh Madarting Thembasuk Block E. Te ka mut ka la pynskhem, ka la nang pynskhem shuh shuh ba ïa kane ka kyrteng na ka liang, lada na ka liang jong ka District Council kin shim khia, ka mut ngin sa lah ban ïoh noh kloi ïa kata ka kyrteng Thembasuk kumba la angnud da ki paid jong ka shnong Nongthymmai, ka shnong Madarting, bad katu ka dong hi baroh kawei. Na ka liang ka jong ngi, hadien ngi la ïa shong meeting ryngkat bad ki synjuk ki nongsynshar shnong, ngi la ïa dep ïa pyrkhat ba hadien ba ngi la wan ïakynduh ïa ki bor ba dei peit, u chairman bad u CEM, te ngin sa leit ban ïakynduh ruh ïa u Minister in charge jong ka General Administration Department, namar ba ka dei ma ka ka bor kaban pynkylla ïa ki kyrteng. Hynrei lada ngi phai khyndiat sha ka hapoh ka ilaka, hapoh ki Act ki rule jong ka ilaka ruh, ka don ka provision kaba na ka liang jong ka District Council lyngba ka tnat ilaka ki lah ban alter ïa kino kino ki kyrteng kiba hap hapoh ka jurisdiction jong ka District Council. Hadien ba ngi la wan ïakynduh mynta ïa ki bor ba dei peit, ngin sa khot ïa ki association jong ki taxi, jong ki bus, khnang ba kiba pynsawa nyngkong ïa ki kyrteng ki dei lyngba ki bus, lyngba ki taxi. Te ngin khot ïa ki, ngin ïa plie jingmut bad ki, khnang ba ngin ïoh ïa kawei ka jingmut. Namar lada ki driver bus, ki conductor bus, ne ki driver taxi kin ong noh ka them basuk lane ka Lumdingsoh lane ka them Rynjah, ka mut ki paidbah ruh ka automatically ka long ba ka mut ki la mlien ban khot kumta. Hynrei lada ki driver bus, ki conductor bus ki dang mlien ban ong Happy Valley sha Happy Valley, Motinagar sha Motinagar, ka mut ka dang slem. Hynrei lada kine ki lyngba jong ki pat ki la khot noh da ka kyrteng tynrai, te ka mut ka kham stet. Ki paidbah ruh ki kham stet ban kem ïa kata ka kyrteng. Bad ka message ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi hi, ka mut ba mynta ka sngi phi la ïohi ïa ka jingwan ïakynduh ka jong ngi, te ka mut kin pyrshang noh ha la i jong i jong i bynta ba kin ym khot shuh Motinagar, kin sdang ban ong noh ka Lumdingsoh, kin ym ong shuh ka Happy Valley, hynrei kin ong noh ka them basuk. Kata ka dei ka message jong ngi sha ki paradoh parasnam, khamtam ki nongshong shnong jong kitu ki shnong ki thaiñ kiba ngi pyrshang ban wanrah noh ïa ka kyrteng sha ka kyrteng trai ri trai mrad. Kane ka delegation ha kane ka sngi kam dei kaba ngi shu wan synran lem ïa ka KSU Nongthymmai Circle. Hynrei ka dei ka delegation kaba na ka liang jong ngi ka Synjuk ruh ngi la da thew da woh bha bad ngi la da pyrkhat bha. Bad kumta mo, kumba ngi ïakren ba lada ngi ong ba ngin pynrung ïa ka kyntien Khasi jong ngi as one of the official language, ka la dei phi ka por ba ngin phai biang sha ka kyntien kaba ai ki nongmei ki nongpa. Ka la dei ka por ba ngin sarong la ka jong, ba ka la dei ka por ba ïa kiwei pat ki shnong, nga kyntu, kiba dang don hi da kine ki kyntien nongwei, ba ngin phai noh hi biang sha ka jong ka tynrai, khnang ba kan suk ïa ngi lada ngi dei ban ïakhun ruh ïa kata ka official language. Ka jingdawa jong ka KSU Nongthymmai Circle ryngkat bad ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongthymmai Pyllun ka da shong sbai shong rupa bha. Bad nga ïeh ha phi ki paidbah ban bishar bad ka jingïakynduh lang ha kane ka sngi dei ka long kaba seisoh bha. Lada peit na ka liang chairman, lada ngi phai sha kaei kaba kren CEM ruh, nga ïeh ki ïa kubur lang bad ïa pdiang lang ïa kane ka jingtyrwa jong ki KSU Nongthymmai Circle bad jong ka Synjuk. Bad ngam artatien ba lyngba kane kan sdang ka jingkhih paidbah ha kane ka Khasi Jaiñtia ka jong ngi ban pynkylla biang sha ka kyrteng kaba la ai da ki nongmei nongpa. Dei ki dei ba na ka liang Synjuk ngi kwah ban pynsngew sha phi.